India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kiladan laimut kibriyo na kajo kayeng kablasya atep im ha kajing tua kindaw ha kasnong sulong taping kakurong Korni district jong ka Arunachal Pradesh ha kamit sngi ublay. Ya kilanot atep kerteng kum usaryo tongdang san post nam kerta katanga jong u kasaryo yajek saw pras nam kerta bat ukon jong ki bedangdan pras nam kerta usaryo takar yathu u deputy commissioner kakurong gumi u bengya neghi kiladan armut ki weipat ki belalat im flem kano kajing mensaw bat kajing wat ekimet yap kirang ya chakmat yathu DC ha kamit jong ka khat new trik uyayong kiladan kajing slaba ha kidong bapher kamtam kanong ba jong ka district habala dukot kilan pathai kubor bat mu ba kajing sam jong ki boarding electric kanong ba jong ka district kadang put ni kibenta jong ka jala nado ba kamit jong ka sni ublay nado kamit jong ka sni ublay isurok kilasa put hagi babun ki jaka deng jong ka office tray kam jong DC bat mini secretariat jong ka Manipur show kiladan khasan li ki yeng ke bajulor ba kajing tua kindo bat bu jingma ya ki wai ki yeng bat kali ki baya kajing umsna ba boarding kadang put hagi nomba jong district kado kamit jong ka sni ublay wi ka board district kilabutha ya ka let kawan jong ki pat ba da ka bekentu ban kiar na ka balet jingleng na ka daw ka jing snil jong ka sunbili